yang sebai piwe haka kerteng utrai ba unong penim jungi u Jesus Christ di haka ni kapor ngini sedang no kani jing syakri jungi ngini arwai da ka jing rwai ka ba sanspa nrupunyo ka jing rwai ka ba sanspa nrupunyo bat hadian kani jing rwai nga khot kerpat ye iwe na ki long kemi jong ka balang I Mrs. Dublin S. Umwi Benia lam yangi haka bapuli naga kiti naga jong blay bat haka jing duai lok la jing im pila ju perkat kumno ban im jing im hok te breu te blay lada jing im shukut no tang ha perthei jing im ubreu long jing im bale no hang no kalawai jong pi ko lok tu perkat mentahi wan sho Jisu om kentaj yapi tiu Jisu ong nga ubalong ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing imdi don ubawan ha ukpa henrei tangdanga bro sautli gi khot ka jing roi ka ba sanspa anrupunyo
haswa min pendem lang sau blai ke jing duai ngan pulia katu kan ni ki benta nak tiang jong blai ke bringkong ke ba mila ban syam na gospel jong yonis kelenong ke pra ke dekot ke balai puar nang tapat na gospel jong yonis kelenong ke bakhat sau dekot bahan riu kum jo na gospel yonis kelenong bakhat sau dekot bakhat san kan riu kan yo nang ta ke Ephesus kelenong ke bahan riu ke dekot ke bakhat sau bat ke si proverb kelenong ke bar pulai ke dekot ke bar pulai tien ki baong kom ni na mar ka tau jisu lo ong ha kita ki ju ki balang nget ha u la da pia isa ka tien jonga pilong ki senran jonga da sisha bat pen yo itu ya kata ka jing sisha bat kata ka jing sisha kan pelai no ya pi yo anis kelong hat sao kedkot ke ban riu u jisu ya tu u nga u balong kata ka lenti bat ka jing sisha bat ka jing md om don u bawan haukpa henrei tang danga ka jugl no khat sao khot khat san khan riu khat nyo la da pi ie yanga tu sumar ki hukum jonga ngaru nganduai ukpa ti on aya pi ya wei pat unong pentengan bo on yo ya sa lembat pi halakata ya min siem ka jing sisaken ya ba ka perthai kamla man pudang na ba kam yo eu lemni kam itu eu nrei pi tu eu na ma ya sa bat pi on long ru bat pi siti ke Ephesus kelong ka ban riu kedkot ke bakhat sa tu yang pi na markata balapan po ela kesengkai da ka jing sisha ba blaking ya ka jing da sadem ko hok proverb kunong ka baar pulai kedkot ke baar pulai tu tiet ya ka jing sisha bat wat dia ya ka jing start ru bat ya ka jing sha bat ya ka jing sampang tu lai pulien nak tiang jong blai ming sha skor ka tin pendam lang ka jing doi ku pa jing yu ba bnen u blai yet kata ka persei kada do mla IT no la jong khun bla khang lai jong me Jesus Christ ban siap lo ka ding phna nak taki pop ka jongi ban bu khun jong me ulami pat akasni ka balai ban mentau dan dak ti ka mon ka jong me ya ka bane sa nang taki pop ka jongi ni ai ngu eme kana be ka jing kular ka jong me ka ong bau ei banget u unom jotsu henrai un yo ya ka jing em ka bam jukut ni ai ngu eme ku kana be ye namar ka jing lam ka jong me ya ka ni kata yo baro stio ka women's week jong ki kun kan thai baro ki baham hapo ka KGP assembly bat kumju agni ka balang ka jong me hang ni apok sia yo mat kan rabi ka jing kur khu ka jing em ka jingi na ka wai ka sngi hadian ka wai ka sngi ki session ki ba pher mi yo kan rabi shisha kum ki hun kan thai hapnang ka jing mon kam ka jingi hala ka jong ki yeng ki sem ka jingi ha ki kam ka jing trai ba ki benta ki ba pher ndai kan rabi ngla kloi kum ki khun kan thai ya ka man IT la ka jong ka jing em la ma ka teo bar stio ban wan ku kan rabi ya ka man sakri ringkat lambat ki khun kan thai baro jong ka balang bat ki partisipan baro kan rabi ya ba sngo ka jing khat ka jong me ni join ya ka ni kata yo jong ki kan thai rai ju su kan rai ai ngu pat kan rabi ya man penyo apa ingin ngasngi ka rau ka singi job tau ka jong me ba ka ba long kan rabi ka women Sunday ni ai ngu kan rabi ya ba de men siem ba kho jong me bala lam ka jing em ka jingi bang ai ngu kan rabi ka ni ka jan me i kan rabi ka yeng ka jong me ka dap dakish banget ki jong me kan rabi e om de ka jing la ka jingi om de ka jing pen ka bor ka jingi de ka jing pen la ka jong me ba me na sha ku kan rabi e bangen chu song hayeng dai ngala ban kieu sa ka yeng ka ba khu ba kan tang ka jong me ban sakri lang ya me ban yo ma pendan buram ya ka teng ka ba im
bat ka badon bor ka jome ngai ngu ka nabi ye pemedon kat nadu ka jesang mestap basho po jing le omat ka jingker ku ka jome yang baka program ka bab kerpang jong samla pagadwai ka nabi ye mendon kat ku mju bangi kan jing sang pemerintah min ker ku ke program jong ka baro ke no sementah baro ka nabi ye ya kinong ai ke special number ka team song jong ka jeng sangan thai special number jong jeng sangan thai bat ki baro ka pendek kenrabi ye kenong ke balai lam do mesti ma khu jome kham tam ko kenrabi ye ya ka sakri ke jome balai lam kenrabi ne ke jaka ka bam singai man sam ya khu bor ke tian jome ke dia kelong ka program ke jome na mta ka sakri ke jome ngai kenrabi ke sakri ka pun kre na ka mta ban sam ya khu bor ke tian jome ndai kenrabi ngadwai bo mun sim ba khu jome un kren ko kenrabi ye ling ba jong i bayarap ini wei kenrabi ye mingala man play ke do nuot ke jong i bingla man ngap pa skor ya tien ke jong me kham tam ko rabi ye ngin ngai bangin thiet ya ka jing sha ka balong ka tien ke jong me ba dei tama me kan rabi jisu de balong ka jing sha lenti ba ka jing sha ba ka jing em di kumla thoa ka tien ke jong me ba rap ni kan rabi ye menu cham lamba kala ki ke sngi ke pamta sngi ke badap ke jing ke jing le ba ke jing pun shoi ke baharu kom ke jong ni ba thai ke baring man pa ya ke jing em ke jing ndai rap ai bor ko rabi ngin ye ko rabi man kieu sing man tang jong man sakri me ro ban pundan buram ka tang ba kho jong ban ye ban pulia ka tien ka jong me ban ye ban dwai ko rabi o soitan un pet yap na ka jing em ka jing ban minang la ko rabi yo ka bor ka rabi ye ya ka minang la ko rabi ye ya ka ban pun bet ila ka jong ka jing em ka jing dwai ko rai se man kat ba ka jong ka balang ka jong me ni jaka ko khu ko rabi ye na do ka sarai jong ka balang pastor te memesan kerang bak balang mentek song hujung long kowe ke jing iet hoi kan rabi iet ba kum komiti balang barok kowe kila ban pentelun ki kam ke bon jong ka balang ke khu iki project jong ka balang raju su kan rabi isnei ban ke khu kan rabi kitnat kam jong ke balang barok haki jing trei ki ba per mentek song ngi ro ke jong long kowe ba kum we bri mi tren kat ba ka balang ke jong me kham tam ku ka rabi don kan na ka menta ka jing trei mission jong ka balang halaka jong gejela akari India bersebar jong kari India ru kenrabi e jong ang aingu memala khot kenrabi ya ka balang ke jong me ban pen benah banyalap ya gospel ke jong me sekiwei pan kenrabi ka balang ke jong me kalau ko hukum jong me banga duai ku kra istai ban kru kenrabi ya ke missionary teacher ke mission worker bla banyak sngo jing khot ke jong me pen kubir ka bor mesti ma khu jong me bikala ku kenrabi banyai na scam banyalap ya ke tien ke jong me hoi kenabi e kilong tang kinong bet usmbai bat kinong ai ndai kenabi e ka jing pen mamaha klong jome bang adwai kenabi e mi sempen man waha ke jing trei ke jing ki aba sibun ki men sing ko koridor ke bang pada sngo ba yang eme kila ban yang eme kunong pen em ba nong suspa ke jing em jing ki ai ki kenabi e ke met ke besai baklain ke khu kilong yeng kilong sem ke jing ki pendap ke jing dona ke jing ki haki yang baro raju su kerangi dwai isnei ko kenabi mendon kat ye kari ke ye jini to se empelai ke ri jini na ki thama ni kenam snia nu jumai na ki eryong ki lang thari jong ni pertai bayrat kenabi ko ketien ke jong me ko ong la ki brio jong ai blokot da keteng jong ai pun rit le die nuwa de khamat jong kin duai kin pai no nak lenti man ti ngan sngo na beneng ngan ma pi ki pop jeki bat ngan pen kya ke ri jina kenabi ni ba ki jeng kular ke jong me ki long ho pa na men drai ai ti ke ni ka po rasa berkum juga jing sakri jing ibrang sa hani ga janit irap ni kenabi imala ampen wai ni ga sni ko women sunday da ka jing kemen mingla banyiro penun buro meme banang don kat kenabi et ke jesangan thai baro haki barang ba per ki ba po ka assembly binala man treasure hem ya ka kam ka jing pen im ke jome ayu kenabi no ong khaman zome ka por snow ble sa skor ke jing duai jong akan pop ka badam chatang Ngapa ni kini baru aku tengok Yesus Kristus bolong pun dia jengi benta bala kerta. Amin. Akan ni keporpan ngin yo ban yo sengono ya ke theme song nagi participants bagi officials jongka Women's Week Arhajar Arpusa.
hakan ni ka porpan ngin yo ban yo sngow ya ki jing penbena ka beningkong na I working secretary jong ka Women's Week but ka ban board pat da ka jing penbena na ka balang. Ka jing seng ka bakat do jong ka Women's Week, Women's Sunday kan long shibit ka program jong ka long na do ka pon rew buji and rew steng in yo ka praise and worship. I chairperson I Dr. Mrs. Miliani Ranga, Nahilam Jingruai, Mrs. Vera Wanchong, organist Mr. Adan Wajri, Ninyo ka Jingruai lang, nang ta pulis tang badwai Mrs. Eden Grace Raji, Ninyo ka team song nang participants but officials, Ninyo ka Jingban katang ka Jing Aingu ni Mr. Bamutlang Lengdo Ramabalang, nang tang Ninyo ka sing festival conductors kilong kong Biara Wanchong but kong Kulda Jenya Ding Do. Nang tangin yo kini kijing ruai kerpang kabandingkong na kijing sengken thai dong mingi nang tangan buat ka solo na I Mrs. Hyamti Dora Kharkongor nang tangan kijing sengken thai dong sepngi kan buat ke duet ban in charge de Mrs. Glissy Win Ding Do nang tangin yo kijing ruai na kijing sengken thai dong shate kan buat sa ka quartet ban in charge de Mrs. Rejoice E nang taga instrumental but in charge da I Mr. Sami Bashan Runja nang ta in IT chairperson in ayo kijing ai kublay ni walking secretary kijing penbena kijing ruai lang but kijing kupenwai ni Reverend GS Umwi kadon ka kijing penbena na kijing sengken thai ba kijing practice na kijing ruai na ta sing festival kan long ha ka singi Thursday but ka Friday ha ka pon rish teng la ka pat igi para kan thai baro banyawan chang ni jing practice jing ruai ndalawai kini ka jing seng la karpat ya ka committee balang baro ka wei nang ta ya ki working committee members chang ka Women's Week ki participants ki nong shimbanta na do ka choir ki ushers ki praise and worship but baro ki nong shimbanta banya hiar sha ka banta ba support jang ka youth center kini ka long jing banta kulishpun. I chairperson berpenjaya dengan ni ke jingseng ke jingpen benar nang tak balang kalong kumni. Anam dan jingseng kan thai ba jingseng samla namar kan peteng ke program jong kata yo jong ki kan thai. Ha English serbir sibet apor sau siteng janmen kandon ke Women's Sunday in nongkren idei Dr. Mrs. L. Ladu. Haka arpo arterik kemut lasai gesngi kalak sengi boleh di program jingseng yang dong por ru siteng kilong kumni harum. Kadong mingi ke jingseng kan long hayeng jeng iba sumarlang el nong light. Kene ke yeng ke don hakan toj long patengan inong keren ide teman musan jungi teman musan el kurgalang. Haka dong sepngi ke yeng kan long haga yeng jeng ikong dari akor nari. Kini ke yeng ke don harngi renca pedeng sinong. Inong keren di teman musan jungi teman M Alia. Haka dong satay ke yeng kan long ke jingseng kan long ha ke yeng jeng kong Lavinia Lenra. Kini ke yeng ke don ha nongra dong kti. Inong keren idei kong Sandesi Tham. Haka met balang arpu saudarik ngin yo ika subject pedeng jong ka kuatar ke jing khodu belai se ke jing long khoi but katenar subject hagani ga arbu sautari kadai bangan senrai je phi da ka khoi te phin long khoi na ka jakhlia jong phi paro la pensiong nong rim na ke kitab Leviticus kelenong bakat kendai ke tekot ke baar nong polis dang badwai kong Aurelia Kharkongor inong keren deba lari kupar lengdo. Hagas ngi sejanya arpan nyauterik, ngin peteng yang ni ka jingduai, jongga revival committee, jongga presbytery, nadu kapon drubaje mestep, hadu kapor drubaje janmet. Lakerpat
ki prabangai ki badan kerteng bat ki bom dan kerteng ro ban wan yesno ban ya sagandi ka jing seng duai bara kapor ndru sitang pat duai kani ka jing duai kenjiri jing duai kanton ka jing seng duai nong pelis tang bat duai dei ba penskai lang lengdo hagani ka singutrai ka banwan kata arbu paraterik hakapor nyau bejim step kanton ka jing seng kena bat hagani ka jing seng kena ngin yo ka video presentation hapo ka jing penya jing ba wan tenam dekar kandai sobusan step kanton ka skul pun pau nam ta parok ke kerdan katana do cradle roll adu kerdan rangba kelas persiang bat kelas riukhot hakapor sibeji hagajing seng gitu hana nong pelis tang bat duai iba prangbor mautho bat inya ka special number ke jing ruai kerpang nai kong iwa paka sulai bari noi thau hana idei pastor jungi pastor GS umbi hagani ke jing seng sibeji nginyo ru pan pli ka kot jungi let teman san timak ke baong tang syapang ujisu kejingaingo kebangilio pediang nagi prabangai hagani tayo kilong kumne kejingaingo saka general fund jong kabalang naki kendai teligi envelope barok kolong silak ndrip kendai jar lais pa prapeu tengka ki envelope saka pontit lom tintep ndrip kendai teli barok kolong san punyo hajar saus pa tengka naki pela jinga ingo jong kejing sengkana arpo hajar si tengka naki pela jinga ingo jing seng skul pun pau arpon dri hajar kendai spa kat pra tengka naki pela jinga ingo jing seng yetuk hana besi beji sau pulai hajar saus pa kadar tengka kejinga ingo ke bakerpang ki ba perbangai ki ai sekabalang kata ke general fund kat saujar san spa mission fund siajar fund beduk siajar donation mantit jaka san hajar ai sobha sekabalang kijing aingu baro bengila priang hagan tayo gilong lailak ndrupau hajar san spa kendai buai tengka ngisong si ban pentip bakadon kijing ya briu hagabalang iklat isamla wan krau marbaniang kun jeng ikong isalin marbaniang kene ke yeng be klat kadon ha nongra kli snong kasingyon tep kalong la syai ke sengi arpu arterik hakapor arbaje janmet hulom jentep jong kabalang kene kelong kijing petmana kulai sibun Kani ke porpan nginya syakriyo blay de kijing ai kijongi bat kat barang priang ye kijing ai ngu nginyo lightly kijing roi kerpang ka beningkong kijing roi kerpang nei Miss Golda Jinia dingdo ka baan na ka choir jong ka balang bat ka balai na ka jinga sengkenthai bat hadien bala priang ye kini kijing ai ngu ngasung baban khot ye I temen basan biwar jeri be en pen kentang ya kijing aingo
mennya ke step prashiteng men step usu set urendang ngaklam la kren but ngala fu ni icha person ngong la dalong ka bala ti ngam nomor wa shu yong mlele buti la di ha ka jing duai ba ublei un kerku ya pi un ple ka rendang jong pi ba pin pendep ka program ti wala ka taru hadin shikenta tam e ngafun biang ong mlong ti iman ngan hab ban pa rwai no danu yong waju keren komta duai yong biang duai but ublei un kerku ya pi te ha pedeng kene ka jing set rendang ngawan banieng ban ai kene ka jenrwai ka jonga hakmat jong pi but ladanga flat ting hatok hang ni hang tu sungu bah ban map yang amo ngan rwai ka jenrwai ka hakasur jong ka jing duai kene ka jing rwai ka keren yang shimet bat ka batai yang ba ngadei ban haka jing em ka jing ya lenti ka jonga ka ba man la ka sngi ya ki plans ki jonga ya ka future ka jonga ki decisions ki jonga ngadei ban bu hakamon ka jong ublei yo baka jinglong beriu ka jonga yo baka jinglong beriu ka jonga kalong penban umau jing thut ya kamon ka jong ublei ngaduai ru baka ni ka jing rai ka jonga kan long ru ka kubor na benta jong pi iwe but kakarteng jong ka jong rai ka long keep me in your will bu yang hakamon ka jong me Sometimes I think I'm in control and I act so foolishly, facing problems on my own. I don't know what's best for me. My mistakes at times distort all the plans you have made. Lord, keep me in your will, so I won't be in your way. And put me where you want to, not where I wanna be. If I should ask for things I want, just give me what I need. When I complain from time to time, forgive me, Lord, I pray. Keep me in your will, so I won't be in your way. Remind me, Lord, I'm just a glove in which you place your hand. Not my will, but yours be done. No, I don't understand the best laid plans I've made.
should ask for things I want. Just give me what I need. When I complain from time to time, forgive me, Lord, I pray. Keep me in your
ngatharai pensungu pela balai bakum kajia senggentai ngiang arsien banruai dia kajing shisha kalong ba menta ngidon hapedeng kasnem jubilee kajing dap shispa nyong pusan snem kajing long kristan jong kanabon sawian kabang itip barok kalong kekentai kristan kabaning kong kabapediang yu try jisu di ka jia senggentai KGP assembly kalau sedang ban rakhi ya kani ke jubilee na do ubnai August jong usnem arhajar arpulai barkan sapen kutno ya kani ke jing rakhi ha ubnai August jong usnem ubamenta usnem arhajar arpusau di kum sibenta na kani ke jing penkut ya kani ke jing rakhi jubilee ka jia sengkentai KGP assembly kala penkre ya kani ke jing ruai ya ka baka lakerpat ya ki jinge sengkentai jong ki balang barok ki badon hapo ka KGP assembly bakini ruai ya kani ke jing ruai ha kani ke women's week but ka women's sunday jong newsnem arhajar arhusau but menta kani ka jinge sengkentai jongi kan ruai ya kani ke jing ruai ka bala ai kerteng shat jing shai na jubilee. Jing Shakri nang ya chaprang Nong shlur ban yen hap den jin e Ba jin ya le Ken mau tempang ya ka menor Usan perkat ya ka shipor Long shlur yu play tila ati Mebat mensim ha
so red ngin yai shakri yaki wei ai ngin lam len ti kam lu ba jing shai ai ngin long sha prang in be ban god la tong tu sha jing shai nang ni jubilee ai bang in yom men sim ban shakri kum estes im tu long slur ban kren ya jing shisha da lei wat len hab den pertei badap jingkel la gospel ublei ya lap tu penbna da jing shit hem men sim ya shakri gerteng ublei jiu nong in saki tu shaching shai nang ni jubilee ai bangin yom men sim man shatri. Dengan dendam ke jeng tuai. Ku kepa jeng ewa hab nang. Ya ngu ye me nomar ke jeng ye ke jom me ngi khun ke jom me. Malaysia ngi kat ni. Inwan nang ke ye ngi kentang jom me. Bagi yo bon syakri. Bani ro bon penon brom yo keteng jom me. Ya ngu ye me apalai Jing ke joma kham tam trai ke kun kan thai jong ha ne ke balang ha ne pok sa ma tha keleng jong ka si chan tia o ya trai ki ber ya ka te ke tayo jong ke kan thai baro steo isngu e me a trai o me la kar khu a trai ya ke kun kan thai Yo pendap cipon ki program. Nau bentau tondon buram kateng ke joma. Ngai atrai. Bagi ke baro ke bah ki syakri penon buram kateng joma. Long tang nak bentau ke buram ke kateng ke joma. Oi atrai ngisu bagah kene ke siro yo. Barak he kene ke sonai ke bakarpang. Jong ki kan thai. Try melakar khu ya ki kun kan thai ki khuan ki jome ki badan la ka banta ban try ke kam ke jome hal ki jong ki balang kham tam try ban yalap ki ka karteng ke jome apdeng ki jingbon ki kam kum ki kan thai ha ki ye ki sam ki jong ki raji subi da ki jis dai ki jome ki lai ti mat ban se ban try ke kam ke jome Ban IT hame, tu nang kersian nang bor, ya kerja sang kentai, oi kerpang, ya kerja sang kentai, ini kebalang pedestrian boxe, mana nih syakmak nang yok ke bor atrai, kumula bu ke tim, ban tit ya kerja sisa, ban banom tino ya kah, ingin mi nang ne. Oh, atrai mi sikikam kijing trai jing ketia tak kijing
hang no mengidan ngin sakhi ya kata kajing sisa nawar kajing sisa jisuwe ikla do no pantah ki por rap ngi kajing pun mau no tien cho me ngin long kata kajing sai ki ngin ne kata kajing sisa na ka tien ka cho me ka kai rai hang ni ka por trai ka de duai Kemudian kita lam ke jomeh melawan lam ke syakri jomeh. Man ai ke kubur ke ketin ke jomeh. Ke syakri kamlong kan ada don ke cerkat mat meh. Tuker ke kesian ni lagi jong ke syakri ke jomeh. Bagi kentir ke bakodor ke mi nagar remang sentur ke jongka. Kan lang ke bor ke jomeh ke trai. Nang bi kentir ke bakodor ni yos. Naga ketin jomeh ke lang ke jengker ku. Yang ipai lang some, jiswe jangan dikeporo, lama kijingkar ku pemethe, hangi kikun kita mai kiyeng kisam jok, iwan lami kini kijing ai kibari ada khamat some, aji swe, pen kentang kini kijing ai, menginap pendergam segagam ke some, try menginang, men penyar, nak kini kijing ai. Kijong isme ke gospel kijong kene baik jome akeleng ke bah me yalam atrai ban yalap ya kerteng jome sau kijong duai jong trai jisu ngu ide bipan amen. Mentapan ngilapoi siya kebentar bakam kongsan bakata kalong bangin yo sngono ya kejing ya sam na kaktien ke bakut kejong blailing ba I Dr. Miss D Nong Plu sa sisian yang subhai pi doktor dekat ru ya ki parlok kelewan senran lang bat pi ban I nga kani kadi kasin ningkong abang ya kendo Dr. Nong Plu langan laju ya kerenting bat I lingba ka phone ti ke ka bang tips pangjong I kalong ba I long I day I medical superintendent jong ka Dr. Norman Tunnel Hospital Hajawai ti lada don shu ke jing itu bakam benya ngakerpat I Dr. ben itu hi daladi mangam tips shu nalor kata ti hakani kapor syabang inyo sngo ya kajing kren nai Dr. Nong Plu ngin yarwai lang kajing roi ka bashispa lai pulai kajing roi ka bashispa lai pulai kijing mut kijong ublei ha Bible kilapau ki balong yaine ajunom jing shisha ka bakrau jing kular don bashisha bala penskem dasnam kam kordi ya kaksiar ban paila koridor tambaro south ligi dekat kajing ruai ke bashispa lai pulai No
I chairperson iba penyat yakanika Jing Iseng hakanika John Mead. I Dr. Mrs. Miliana Rengat. I working secretary jongka Jing Iseng Kentei. I Dr. Mrs. Mesha Dian Karshandi iba longro I paralok bangisat jupule lang support gohati hakapor bangidang ya pule. Bat kumjoro ki paranong kitkam jongka Jing Iseng Kentei barok jongka ni kabalang ki longkme ki longkma bat kam tamro ki pastor ki temen basan ki rangba balang bat ki nong kitkam jong ki Jing Iseng baper ki biadon lang hakani ka Jing Iseng bat hakani ka jing pendon burom ya ka sngi jong ke Kentei kani ka Women's Week ka bangi ki Kentei ni la celebrate barok sitayo bat hakani ka sngi ngin kliap no ya ka bat ka long ka burom yang bat bandon hapreng jong pi ban yasam nagaktin ka jong blay nga wanra ro ya ka jing ku blay ka bakarpang naga jaga trey ka bangat don ka Dr. Norman Tunnel Hospital Juai bat kabalang ka mga don ka Juai Presbyterian Church ban ay ya ka jing ku blay ka bakarpang hakum kani ka sngi ka bakarpang ka Women's Sunday ka basuk ka bakmen ya pi baro ningkong ngasngaw ya kaban penpau ya kajing sngaw ngo yo blay nagamanta kan ikalat banya don rengkat bat pi bat ngaza sngaw ngo sngaw brom ya kajing yang seng Kentei jong kan ikabalang kibala khot yang kibala wer yang banya yo bentalang bat pi hakum kan ikasngi kabakarpang bat I Dr. Mesha ibala teks bat pankan mau yang ya kan ika program hakan ikasngi ngasngaro ya kaban penpau ya kajing sngaw ngo nagbanta ki paralok ki biawan lang na juai ngidon ye ki kongnas ki batrei lang bat nga bat ki ba sai ya bot lang bat nga banga lech sane bat chatai banai ko kubor ka jong blay bat ngadon ro I para bat ki ba ki kun rut ki jonga ki bia don lang na juai bat ngasngau ye kaban penpau ye ka jing sngaw ye pi ro baro ba pia don ye kaban pensit pensaat ye kani ka jing seng bat kalong ka jing duai ka jonga baka kubor ke bangingin yok sngaw hagani ka John Mead kandalong sisa ka jinggerku yang ilang baro bat habangin mi no nagani ka yeng ka bakentang ka jong blay ngin mi rengkat bat ka bor ka jing pentamai bor ka batamai ka jong blay de hagani ka por I kini ki kongnas ki bayawan lang bat nga ki don ka jingruai ki baki kin ai bat kumtang khot ye me ban risuk I daplimon bat I day kini bakit nga bhawan wan shani chakman bat ban ay ka jingruai ka jongki Ningkong ngi penpau jing sungo yung blay ubala ai kemet kebukuai bakia bangi yo ban wan senran lang I doktor bani shimro ne kabui ka ban ai kublay ka Women's Sunday ka basuk ka bakmen bat ka badak pajinggar ku ya pi ki pra bangi hani ka balang ha kerteng ka baim ka batyang tam ka jong tribe nong panim jing uji sukris de kerteng jong ka jing ruai ka bangin ai deng jong pi ngayeng scam ha ka jing shisha Skewati paya jing ting, ring a dab da jing shep ting, ngam skeula banki. Artatin, nashemun jing artatin, ray kum kini kipor, ngaperkat shano midor.
To yang scam hagajing sisa ublayan kurku yupi tangin pendam hagajing duai. Komni para ublay hagani kan not pai jong kani kasngi. So she seen kum ki kon ki jong me ni wan hagani ka yeng ka bakantang ka jong me try. Bantay hagani ka duan jong ka jing yaslok lang ba ki jing duai ki jing pen mau pen kan mau na ka tien ka jong me bat kham tam ka bios ngau ya ka tin ka jong me ni ai ngo eme nam ta ka jing dan run khat ka jong me ni ai ngo eme nam ta ka jing ya lam ka jong me ban ni ai ngo ya me na ba ka tin ka jong me ka long ka jing shisha ha ka jing em ka jong ni ai ngo eme ko try na banak ting ni ka tayo jong ki kan thai bat lang ba jong ka ni ka tayo si bon ki ai ki ba corridor ni leo man haka do not bat haka jing em ka jong ni bat haka ni ka jan me ha bangin yo sngaw biang ye ka tin ka jong me ka shakri ka jong me ka long ka batlon rai nga duwai ye ka jing pen slek ka jong me ko try ba ki ai barok ki jing pen kre jong ka breu kin long ki bala persat ben sim da me ko try ba dong ben sim mu jong me kurku lang yang ikat bangidang ya seng kurku ye ka ni ka por ai bangin yo sngaw ye ka jing dang dekat ka jong me kaburam ka jinguk nga ai sami yakini barok ni pan ngingu bat ni dam haga kerteng ka bathiang tamu jisu balong ru nong pen imu jongi amen. Ladon uweyus im ladapin ong yakaspa omdon chu ubakam rius pa banyu Lada pi ong haganam
ka perthei baro ka tip Shapang jong u lada pi ong ya ka jing ngau bha ulamat lut ya ki jing ngau bha baro kat bakani ka perthei kala ban ai hnrei ha ka bakut jong ka jing em ka jong u news em u ong baro kalong ka batana bat baro ngitip u eu taus em bat u tau dei u Solomon u balai tho ya kani ka kitab proverb u bala tho ya ka kitab Ecclesiastes bat u bala tho ya ka jingruai u Solomon to thet ya ka jing shisha bat wat di ya ka kani ka long ka team jong ka Women's Week jong news nem arpeu arpusau bat ko mangalong le si ngila yo sibon ba ki jing kerku lengba jong kani ka team lengba jong kani ka tayo baro sitayo ki proverb ki long kum ki kantin jong uriu stan ki bla persat mensim do blei ki long ki kantin jong uriu stan u bla yai lengba ka jing yai lengti ha ka jing im bat mat daladi ya ka ei ka bo kren bat uong ka long teng teng ka parchi bat teng teng ka long ka jing sneng ka jing hikai yang ilang baro bat ngada ngau tenat ban puli ya ka kitab proverb namar ka hikai yang i bat ka ai ka jing shai ha ka jing dei jongi para briu ha ka jing dei chiing shisem ha ka jing dei jongi bat ki lok ki jor ha ka jing dei jongi bat ki paranong trei bat teng teng ngau samut ban ong baka kitab proverb kahikai ki barit bangim dei bandek kai balat sakayeng jong ki pramarjan yo ki isi no yingi ngim dei ban kre rekhe pasat palan bat ladengi kren bon kten palan kapop kanomdo ka jing bakla kanomdo ka kitab proverb kahikai yangi kahikai ya uluk ulak kahikai yangi kibadon lang hangni kahikai ya ubriu hasurok bat kumjo ya usim hakaken bat don kijing hikai kibakordor ha kani ka kitab bat ngada ngau tenat baga jing seng kentei hapo ka assembly kala jit ya kani ka team na kani ka kitab kaba koridor bat kaba ai jing hikai yangi kumno ngin navigate kumno ngin yat hakani ka jing im kaba keryang bat kaba mutlom kabenda naga ktien ka jong blei kamadon banya selok lang bat ni hakani ka por kalong omsu naga tu ka team hendrei naga ju ka kitab proverb kalanong ka baar pusau kadkhot ka bakhat wei ter ka kitab proverb kalanong ka baar pusau bat kadkhot ka bakhat wei ter tu pelat ya kita ya ki baladang rong no syaka jingyam bat ya kita ki balajan bansya penyap tu sumar bamen kang no tu pelat ya kita kibaladang rong no sa kajingyam bat ya kita kibalajan bansya penyap tu sumar bamen kang no kani kadai kajing kentu kani kadai kajing khot lang yangi baro bangin long ki atiar ki bau blei ula ban pendon kam ban yeng hapdeng ban long kita ki nong yarap ya ki wei pan ki ban hap no sa kajing yam ban yeng hapdeng ban khang no ya kino kito ki bau blei ubu hakalenti jongi bakin hap no sa kajing yam kumta ka benta pedeng
jong kan ni ka kubor ha kan ni ka jan mit ka long kalat jing penlaj ka jong blay kalat jing penlaj ka jong blay yano riano na ka jing yap ka babam jukon bat ngala man ong da ka way ka kantin the rescue mission of God kalat jing penlaj u blay yano riano na ka jing yap nga sngo tanat ban don ki paralok doktor ki be don hang ni bat ki batip bha sapang ki program jong ka government of Meghalaya ka health ka ki program jong ka health department bat ha ubnai me arpeu hadin ba ka sarkar ka le I ya ka jing bon jong ka jing yam jong ki kme ki ba kit khon bat ka jing yap no jong ki khon ki baladang sukha bat ngi sngosi ba ka Meghalaya ka rang sakmat ba ha ka infant mortality rate ha ka maternal death rate bat ngi sngosi ban perkhat ya kata bat khnang ban penlaj na ka jing yap jong ki kme ki ba kit khon rengkat bat ki khunlung ki badang kha ka government of Meghalaya kelas dang ya kata ka rescue mission ka mission ban penlaj im yaki khulung bat iki kme ki bakit kon bat lasdang yaka haume arpeu bat hakani ka program la involve hakani ka program la penyaso hakani ka program la pen wanlang ya ki breu nado ka grassroots level ki asha ki ANM ki nurse ki batray hapo ki PHC bat ki CHC ki doctor nangta napo ka office jong BDO ki rangba snong hado ka level ka jong DC banya involve lang banya tray lang nang ban pel laj im bat nga aingo yo blay ro udon ya ka rescue mission ka jong u blay bat ka jing trang bat ka jing kwa ka jong blay ka long ba I wero imensim in nom yap no Ray in one saka jingtip ya ublay uba im bat uba shisha bat ngasngo tenan menta bat kitu ki paralok jangi ki balarwai ya katu ka jingruai wonderful merciful savior oh you rescue the soul of men ngidon ya kumuta ublay uba ka jingkwa bat ka jingthrang ka jong u kalong man ka minute man ka kenta kumno ban pelat yangi tang na ka jingyap jong ka met rei na ka jingyap ka bacha bom jukon bat ublay ukwa yangi ki kentei ublay ukwa yangi bangin don benta hakata ka rescue mission ka jong u ban ya try lang bat ublay ban pelat im yano re yano bat ngini pai saka kitab Exodus kala nong ka baningkong ka bayatho yangi sapang ka jingkha ya Moses ngin ya pai sa kitab Exodus kala nong ka baningkong bat ka bayatho ingi sapang ka jingkha ya Moses hakani ka rescue mission ka jong blay ublay udon kam yangi ublay udon kam yanga bat ya pinamaru blay umla ban trey marway wat la daw mon Henry Blay udon kam ya ka human power ya ka breu ki babwa ban ya involve lang bat u hakani ka mission ka jong u bat ublay uwat ya ki breu ki badon ka jingslur ka benda ka manengong golong hakani ka rescue mission ka jong Blay kata ka lat ban hanglat ban pen naka jingyap ban penim yaron yanore yano ublay ukwa bat ukwa yekibreu kibadon ka jingslur courage ka jingslur bat lading ipuli haka kitab Exodus kelanong ka baningkong ya ka jingkha ka jong Moses Moses uladay ban yapno Moses udan haka plan ka bakraw ka jong Blay
cái cái chính khoa cái trong play bật cái chính thmu bật cái plan cái trong play này cái banta cái trong Moses cái long bảo Moses on yalam yaki kon Israel na kari cái chính long rau sha kari kanan kari cái chính gular henry kata cái plan cái trong play lakwa ban penpulam ya kata cái plan cái trong play dak cái hukum cái trong Pharaoh babaro ki kon senrang Hebrew kidai ban yam haka minit ka baningkong baon kaya ki but ya kata kabor banle kumta la ai haki midwives haki nurse Hebrew ki bapen khakon la ai haki dau Pharaoh ya kata kabor ban ksi menyap ya ki kon Hebrew baro balaka hakari Egypt bat nga ai ngo ya kini ki arngot kinos ka Bible ka deto ya ka kerteng jongki ka Shipra bat ka puwa namar ka Bible ka ong bakini kinas kidei ki ba shapting yaut play kini kinas kidei ki ba shapting yaut play laringi puli ha ka kitab Exodus kelanong ka baningkong kadukhat ka ba khat nyau ka ong henrai kita kinong bat khon kila shapting yaw blay kila shapting yaw blay ang gaktien ka jong blay ka jing shapting yaw blay ka long ka jing dang jong ka jing stan bat habakini kinos namar kanu kadaw Handai ka jing shapting jong kiyo blay. Bat kata ka jing shapting jong kiyo blay. Namar kitip ya ka jing sisa jong ka ktin ka jong blay. Kim shem laslan ban penyap no ya ki kelung Hebrew ki balawan haki leng ho kti ki jong ki. Bat ka basngau tenat kalong. Bahaba kini kinas kila pengken ya ka hukum ka jong Pharaoh. Mudur arngot ki kong nos ki badan hale berum kat ya Pharaoh ubakrau ki don ka jing slur ban yale persya ya kata ka hukum jong usim namar bakitip ya ka jing sisa jong ka ktin ublay bat habang itip ya ka jing sisa jong ktin ublay ka aibor yangi bat ka basngau phala kalong bau Pharaoh shem la penyap ya kini kinas Angga ktien ka jong ublay namar kata ublay ulale bha ya kita kinong bat kon bat kita kibriu kila nang roy balay ublay ulale bha ya kinong bat kon namar bakila shapting ya don ka jingstan don ka bor habangi shapting ya ublay bat nginot banle Persya ya ka ka baka pertei ka ong. Ngim ya isu ya ka jeng krau ka jong blay hakini kisngi. Namar mangi ki Kristan ki batip ya ka ktin bat ya ka jeng sisa ka jong blay ngi detat dorno ya ka. Bat ngim not ban yang scam. Ikong ilaong ya nga bangan introduce ya ladi bat ngalakum klet no. Bat ngamdan sibon ha ka jeng sisa ban introduce yala de ngaladon haka Sorgar Meghalaya Rius nem shiteng kum ka medical officer bat habo blay ulakhat yanga ban tre hang tay hapo Dr. Norman Tunnel Hospital juai ningkong do kalawan ka jingting namar baki briu bara ki angkum no pin resign na kakam Sorgar bat ban lej hang tay hamishan pimting mo ya ka jing im ka jong pi amdan security ka tulap ka barit henray ublay ula ay nga ya ka ni ka jing sisa nagaktin ka jong u habang lako ngo ya ka jing khat ka jong u Isaya san pusaw kadukhat ka bakhat nyaw katiar baro balathaw persya ya pa kan mentoy bat yaw thalit baro ubayeng persya ya pa haka jing bisar pan penrem bat hakani ka jing sisa jong ka ktin ka jong blay kla ai bor yanga bat menta habang apet arfusan snem sandin
ngaladon hagani ka hospital arpu san snem sadi arpu san snem menta bat ngam jusem tanggawe ka klipman boblay on pendaerah yang ublay yu kwa ban involve yang ilang baro hakakam ka jong u bat ukhat iki kentei ki batlot bor ngiting imdan khat arbor kum ki senrang ngilong ki batlot bor bat namar bangilong ki batlot bor ngiyai pai bat ngiyai kmet so blay bu un pen kup bor yangi bat habo blay u pen kut bor ka don ka jingslur ban le ai don ka jingslur arngot kinas mudur kila pen kelak hongpong arngot kina support labor room kila pen kelak hongpong yaka history jong kikon Israel pikwa ban ya involve haka kam ka jong blay ban ya don bentalang badu blay haka mission ka jong u ban rescue ban pelaj im namar udan ka plan ka bakrau na ka benta jong no re jong no kabenda ka baar om tang bau blay ukwa yangi bangin long kiba klan kiba shania bat kiba slur banle ai na ka benta ka buram ka jong u banle ai ban ya don benta lang badu hanrei blay khatro yaki breu om tang kiba slur hanrei kibreu kibadon kajing ngaus kem kajing shania bat kajing ngai ha kajing panyai kajong o kato kajing ruai ka bei kong ilarwai ka ong put me on your will though I don't understand ngas ngau tenat palat ya kata kajing ruai ha ka sur jong kajing duai namar habangi ong bangidon ka jinged ngidon ka jing shania ngidon ka jing ngaus kem how blay kata kamon bangi nged klam da yo I de kikman mdei bangila tipswa mdei bangila yo I swa mdei bangila yo I ya ka ka banja hnrei da ka banged klam yo I Moses ulalaj nagakti ka jong faro haka baningkong namar ka Shipra bat ka puha kila don ka jing septing yo blay bat kumta kila pelaj im yo u hanrei kiding pengkiang yo Moses kidang don ka kami ka jong u ong gaktin ka jong blay kala bukri yo Moses namar ka hukum ka maar ka jong paro ka lang mentableng bat kini ki kong nos tem la yale ka ka daw ba ki kong nos ki ayo paro na maru blay ay ka jing start ki kong nos ki ang PEs kini ki kentay Hebrew ti ki long ki baklan hado kata shwa bingin poy ban yarap ki lak dakha bat ngimla shu ban le ai kata kadai ka jing start ka boblay ay ki hanrei ubapliu Moses sashi sin biang ladai ban bread no ya u hakawa namar ka kami jong u ka jukeben kamla shu ban buri yu kamla shu ban buri yu ka hukum ka jong paro ka long bread lot yiki kon Hebrew baro ki kon Hebrew senrang baro hakawa kenang ba onam don senrang Hebrew ban he ban san namaru paro uting yo kini ki Hebrew ki overpower yo bat kumtala hukum ban penyap no bat Moses hakasihin ka baar ladai ban bread yo namar ka kemi jong kamla sho ban buri yo kakwa bangin ya pet ya ka jing shania ya ka jing ngaus kem jong ka kemi ka jong Moses ban buri kamlong ka basuk
mundur ya ka Jochebed ka yo kon jongka ka kwa ban protect yo na ka jingyam bat kamlong ka basuk ban buri yo namar kalong ka basuk ban buri ya kirang ba namar piong song hang tu wat ki kin song bat kinom ki rai mudur yo kulung ubalai banai sipang ula tangan sipang ula je bat kumta ter bat kamlong ka basuk ya ka bapli ka Jochebed bat ngas ngau tho hakita ki lai banai ki bakadon ban ri yo Moses ngatharai kam thia watang si klip matro namar ka jingit ka jongka yo kon kumta kala pej senya bat sngi komno ban yada ya naka jingyam hanrai ka poi ka por baka Jochebed kamla sho bat kumta ladai ban bread yo Moses haka bat ka ka banga ngau tanat palat ya kani ka kmi ka jong Moses bat lesi ka long ka jinghi kai lang yingi baro lada kata ka hukum ka long yang bat ya pi ngatharai da ka basuk nginong don lat sho lakut lat ngi im hakis ngi kiba kat sabangi pai ikut lan kut lat sikut lan ngi ong ki kon ki pule ki dep ki PhD ki kedap ki degree ki ba per rai idan jing mentai namar kut lat myo jing tre haka im lang ka sa lang ye I ka jing long jong ki kon sam lang yong ikut lat mdon lat chu dokum wei ngidonu soitan ubakam knau baniau Moses baniau Faro ubakwa bamangi ki banget bat ki besani ahau blai ngin long kutlan bat kumba ka perthai ka ya long lang baro ro nges ngau no mensim don late pijat kan mau ya ka to ka kentin ka badon ha ka kitab ka jong Jeremia ka lanong ka baar ko kundai hakmi ngadon ka plan na ka benta ka jing im ka jong pi ka plan ka bakumno ang ublay ka plan ka babha ka plan ban ay pi ka lawe ka ba pernai bat ha kani ka janmit lada pis ngau kutlat lada pis ngau do jing kermen bat pis ngau sangsat pis ngau sok kerda ha ka jing im ka kubor ka jong blay ha ka janmit ka pen kan mau yangi blay udon ka plan ka babha na ka benta ka jing im ka jong pi na ka benta ka jing im jong ki kon ki jong pi ka plan ban ai ya ka lawe ka ba pernai ka plan ka jong blay yo Moses kalong ban long unong yalam bat tang ban long unong yalam henrei ka tien ka jong blay ka ong ba ampat judon nong yalam ubakam krau banyo Moses bat namar bo blay udon ya kata kat plan na ka jing im ka jong Moses ubaman kideng pengkiang kiwan bat sngosen yo ba pliu Moses hakarta ka badang live nai ladai ban bread no yu haka ka kemi ka jong Moses ka mensim jong ka kemi bat ngangit baro kilong kemi ki badon hang ni ki don ya kani ka ju ka mensim ban protect ban yada ya ki kon ki jongi bat ublay udah ngeu bah bangin don ya kata ka mensim namar boblay udon ro ka jingtmu ya ki kon samla ki jongi udon ka jingtmu ban pen imbyang ya ka yeng ka jongi ban ai ka lawai ka ba pernai ka kami ka jong Moses banda day mga habakani ka day ka order ka jong usim pat lakut lan don so da ka way ngan su shimbe le se yo Moses ban ngong don lan so da kum way ngam la so ban le da kum way bat ngan bread yo ha bat le se kan long ka jing yam bat ka jing lan yar ka ai ka ba ka Jochebed kala le kala shim yo shang kala lapi yau tau sang ong ka tien ka jong blay da ka deu berta but ya kita ki tliu hau sang kala set ya ki dau siang da ka siang balai ka Jochebed kala gumda ka don
ka jingkermen kadon ka jingkermen hapdeng jong ka jingdo jingkermen ba uni ukon le si undang im bat knang ba im wat haka kan setlut ikitliu ki ban penyap jelop yau kon ujongka ka jing snow scam ka jing snow scam bat habin bakala bread yo haka kala pa ya ka men ka jong Moses ban let ngo ja ayu ban let ngo ja ayu kapan kan mau yang i ya kata ka jingkermen ba an saja banda day mangite tang sudah bread te la long memorial service ya bapliu Moses kakme ka jong Moses kam syam lale kumta penban da ka jing ngaus kem kala pha ya ka para ya ka men ka jong Moses kelek pe dia ayu obleu kwa ikibreu ki ban ya trelang badu namar bau kwa ban sif namar bau kwa ban pelat im namar bau kwa ban ai ka jing im yano riano bat udan kam yang bat yapi bangin yang ha kata gagam bangin yang ha pedeng ban don kata ka jing ngaus kem ya ka jing la ka jong blei bat dasisha barok ngitip bau Moses syam layap jelop ulalait na ka jing yap ha ka sin ka maringkong ulalait biang na ka jing yap hakasin ka baar namar boblay ula pendon buram ya ka jing shania jong ka jekobet jong ka jokebet haka jingla ka jong blay ka benda ka balai bat ka bakat do ublay tang bo kwa bat u kwa yangi ki parakan thei ki batlot bor bangin don kata kajing bandon kajing slur ban le bandon kajing ngaus kem kajing ngej bat kajing shania wat ladah bang ya i haka kutlat haka jing so kerdo haka jing kutlat don jingkermen sho kadai kata kajing ngej ka boblei ukwa bangin don namar bahabalong kumta ngimpet chano ngin yo ibet baka jing yarap kanwan na kakti ka jong blay bat day kata ka jingej ka bapen ngau bha yo blay bat ka benta ka balai ka long ka ka bo blay udawa bat ukwa nangi ka long bangin don ya ka mensim jong ka jing ngau sen ya ki wai ban ka mensim jong ka jing ngau sen ban yatray lang ban ublay ban don haka rescue mission ka jong blay ublay udawa yangi bangin don ka mensim ka jing ngau sen bat habang idan ya ka mensim jong ka jing ngau sen ublay ule yaki kamba haka jing im ka jongi laong bahabala yo ya kata ka syang ka baper hangta hakawa lawan mi ka kon ka jong paro ban wansum sakata ka jaka ban habakala kata ka syang kala ongi ki sakri ban wanra ya kata ka syang ban wanra ya kata ka syang ban habakala ple ya kata ka syang o kala yo ya Moses o kelung Hebrew o babhabriu ban habakala yo ya Moses ong gaktin ka jong blay haka kitab Exodus kala nong ka baar kadakat ka banriu bat kala sngaw sen ya u kala sngaw sen ya u barong itip bau Moses uday ukon Hebrew bat kani ka kon ka jong Pharaoh ka day ka Egyptian kanong Egypt
dan jingya day hakaliang kasnam, dan ka jingya day hakaliang jong ka nationality, day jingya day plain simple jing ngau sen Bat kata ka jing ngau sen ka jong ka, kalau pelong ya ka, ban shim yau tau kon, bat ban ri ya Bat ka irony hang ta kalong, kani ka day ka kon ka jong paro. Bat day paro ubala ay ya ka hukum, ban bread iki kon Hebrew ha Henre ha bala trei ka jing ngau senay, ublay ula pendon buram. Habangi le bangi dan ka mansim, ban ngau lem, ban ngau senay, pikan mau ha bau Jisu, udon ha kani ka perthai, bat ulayat leng ba bat ulia yau tu bapang yang thọ le bat ha ka to ka por ki bapang yang thọ le kim dan benta ha ka imlang ka sa lang bat ulong marwe bat ulong outcast ubala sha be no na ka ying ka sem na mar ka jingpang ka jong bat ha bau Jisu layat leng ba ulayat ha jan jong tau bapang yang thọ le bat ha bau Jisu ulayo ong ka tien ka jong blay lakta ya ka do not ka jong Jisu Daka jing isen bat u Jisu ula kta ula extend ula pendrong ki jong ban kta yau tau bapang nyang tho le bat ula yo ka jing pengkia u blei u dawa nengi kum ki long kmi ki jing ya seng kan thei ki parha kan thei ki batrot bor bangin yai don ya ka mansim jong ka jing isnei bat habangi don ka jing isnei ublei upendon burom ya ka jing im ka jongi bat ublei u ai ya ka bor bat ublei u ai ya ka jing jong mano ban mudur bau Moses u kon jong kamrao la pen he pen san yu haka ying si daka kemi ka jong uhi ringkat bat ka jing stan ringkat bat ka jing rius pa jong ka ying si tang namar ka wei ka mansim ka badon ka jing ngau sen ban shim ban kedop bat ban walam yo Moses saka ying ka jong ka haka ni ka tayo ka bladem lawan ra yo wei ukon samla hapok ka ICU ka jongi udai ukon shenrang marwei ubalapan gordit ya ka kme bat iki parah kan thai da ka jingdi bu an bat habalawan ra yo lawan ra yo namar bu yo withdrawal alcohol withdrawal bat ula caring bat nakata ka jing caring ula bat ula mensau kani ka shalangman But hakata ka jing bam tip breu shu jong ula tim si tim sang but hakata ka jing yaksat ka jong la khat yiki security la yakhat yiki doctor kinang yara ban ya bat yu krang bangin yo ban ai injection hadin jong kita ki ngala khat ya ka kami ka jong knang bangan tip ba ya ka history ja yu bat ka ong doctor kala ka do note ka jong ngam kwa shu ban pet yu ula pan le ran ya ka yeng ka sem ka jonga pio sngo utim ta ka si ka sang bat sngo ba doctor map hanrei ka do not ka jonga ka la kani kam dei ka sen nang kong kam dei ka sen ka mar kam dei ka sen ka bala la bon phausin ila shu ka do not jonga ka la mau bat ngam kwa ban rong ban pet yu kat nungut ki do not ki jongi kila mau hakani ka janme namar ki jingjia jong ka jingim namar ki jing ki bangi kendu hayeng hasem namar baki khon ki jongi kim ngech sneng bat ki penja buram ya ka yeng ka jongi ulok lesi ula penja buram bat ka do not ka jongi kala mau ka jingkhat ka jong blei ka ni ka jan met ka long ban don ka mensim jong ka jing sngo sen namar bo blei udon ka plan ka baba
Namar mau blay ukwa ban pen im biang e ka ying ka sem ka jong pi. Ukwa ban ai ka laway ka ba pernai. Hatung idon ka donut ka bakum kata. Ublay udon ka plan ka bakraw. Ka plan ka jong blay ka long batang iwero. Inom hap no. Henry ba in one chaka jing pen im. Ong u David open pai pan ya ka man sim jonga hakalanti ka hok pikan mau kat no sin u David u la le pom Henry u blay u e u David bat u blay open kendo ya ka donut ka jong u bat ka sam ka ba ar pulai ka ong open pai pan ya ka man sim jonga hakalanti ka hok nakawanta ka kerteng ka jong u ka kubor ka jong blay hakani ka janmit ka khot lang yangi ki para kan thei ki batlot bor banya don bentalang badu blay haka rescue mission ka jong u namar ka plan ka jong blay ka long ban pen im ya barok khoi bat phim tim pidon ayu haki leng ho kti ki jong pu pidon ayu haki leng ho kti ki jong pi ka shipra bat ka pua kim sham tip ya ka plan ka jong blay Henry ka jing shap ting yo blay ka la pelong ye ki ban nom le ban long persya ya ka hukum ka jong paro ka jo ke vet ka kmi ka jong Moses kam sham tip ya ka plan ka jong blay Henry baka tip ya ka jing shisha ban shania how blay Jehovah wat la dah hakut lah kadang yai shania kadang yai seuskem bau new blay ubanganga sakri un pen im ya ukon ujonga lem kumta le ayu ban subar de kadeu berta le ayu ban subar siang nama latip ite bo un sayap rai kata ka jinget kata ka jing seuskem kala penim yau Moses bat barbor ka jing sngaulem ka jing sngaul sen ai kalong kalat ka bangin yak trailang bat ublay ka kubor ka jong blay hakani ka janmin ka khat lang yingi ki parakan thei bat yingi baro ki badon hang ni bau dei blay don ka plan na ka banta ka jing im jong ka ying ka sem ka jongi ublay don ka plan na ka banta ka balang ka jongi ublay don ka plan na ka banta ka jaj ben riu ka jongi bat ublay unnom la ban le ai marway u khat yangi ban don ha ka tim ka jong u but habangi long slur habangi don ka jing sngaus kem habangi don ka jing e but ka jing sngaus en e yaki wei pan ngin pen kala khong pong ya ka history jong ka ying ka jongi ngin pen kala khong pong ya ka history jong ka balang ka jongi ngin pen kala khong pong ya ka ri bat ka jaj ben riu u blay na ka menta ka buram ka jong u amen. Shibun Dr. Nongplu ya ka kubor ka badon bor ka kubor ka badap da ka jing ai mensiem yangi bat kum kilong kemiru bangila banlong kita kinong ya trailem bat ublay ha ka lingkha ka jong ublay undon ringkat bat pi un kerku ya pi Dr. Nongplu ya ka kam ba fitrei ya ka jing syakri ka jong pi ublay hala ka balang bat ki babon ki benta bangangit pi ayat na ka por sa ka pon ka we ka jaka bat un kerkuru ya ka yeng ka sem ka jong pi bat undon ringkat bat pi ru ha ka jing lik pai ka jong pi sha yeng ti hagani ka por ngadon ru pan ai khublay we pi we nong simbenta hagani ka jing syakri ka jong i ublay nadu iba puli ka ktien ka jong blay bat badwai iba ki kinong ai ki jingruai kerpang ki ushers ki volunteers itemen basan iba penkentang ki jing ai ngo
ye organis inong ya lam jing rai pat ya parok kinong ye simbentah gani ke jing syakri ke jongi ngai ku ble ya phi baro pat kam daklet ru ya ka prison worship team jong ka balang ru ti hakani ka por nginya penwai no ya kani ke jing syakri ke jongi yo ble da ka bangin ya rwai ke jing rai ka balai spa nri pusau ka jing rai ka balai spa nri pusau ba hadien jong kani ke jing rai nga Sengupaban kerpat iaitu menbasan PS kiri bein ai ke jing doi lingkot halor ke berok bangla yok ban pendep ban pelaj yangi da ke jing kerku penwai kat no thiang ban syania hau ban pediang ka ktien bu ai ban nget ha ka kular jong u ban tip ru budai utrai Jisu menga syania lok bashisha ngalashem Jisu kordor tang hame ngashania skembro sautli gir khot ke jing roi ga balai spa nrupusa Bye.
ngini adwai kukpa jang iwab neng isngau ban aingu sibuna yame namakan kapor kwa kodor akum kabalang ila bidan lang rangkat bakanya sengetai jang kabalang hakan ka ski Sunday ka Women's Sunday mat kum juru hakan ka Mission Week baru stayo dragon rat ngaingu riame namaka kubor pamela ai tang jangi hakan ka por lamba ka doktor Syakri jong me ni duai namaka tablai hakan ka por meni rap ini ngilak ban pediang ni ke baru mang yasngau ni ka por angin long ki maslur kum ki kon ki jome ki basania pe ki subscribe hame at kum juru ki basngau lam nang ta ki wairu ni duaya ble ni por man ke khu Syakri jome doktor bila pan yo pan ai ki pen kia re ki badan kam ya ke jing kia ya pang ki basitom at kum juru ble ni duai man ke khu ya ke jing trei jongi man walam pat ya gitu gom sama itu eme sa kejing penem kejing pelai em kejong try jeng Yesus Kristus kerku ya sa kejing me ban ai ka kejing kia oh kerku kam kejam bai trai kam tam men penan kam i nam takaburam kejong me hang no bai khat i kat ba medang pli kalat kalti nakam tai jong i ma jingilang baru akan ngapor kerku ableng pat mingapor nam tak yeng sem jang ki jang ir kum jo ba yeng sem pat barok kini wan nang dekat lemat ir kum jo to pelai yeng ableng kini ka yeng khoi pangantang jo me tak yeng kerku pakan sai tam jo me to ai ro ba jing e ba ka jong blai pa jong ni ru bom ju kot ka yeng ai ka biang jo trai Jesu unong penem no sus pa jong i dan ba ka Jesu lak batiang ban sa bor yo musim khoi kini berlai wer sangsa makala jang kebalang sangsa kham tam kin ki sang thai Women's Sunday pangin pen coach pen men oi bangai jame hang ne ba keleng satla ka percay nadu mentah bala kartaru amen